Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Admission open for playgroup, pre-nursery and nursery. Angels Play School, Upper Lachimia, Shillong. Contact 98635-67162 or 600-9322457. Bull, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 977-400-3555 or 961-584-7757. Kishnong Tangling kejingai tangkuma 10 kilometer AA Nasar Shillong, Hagalinti Shilat Kti kebahap hapa kumroy constituency Ripoy District. Hang ni kidan kuma shispa teli AA kilong yeng. Jan baro ki em jakpo takarep karyang. Kini kishnong kedan nam na bentak wei ka khana ki pateng umin barim hakabalaya thu ba ka ling makau ka juan tong nagani ka jaka Kastong jingi kemba ki khot adu ki mendai thai ka don ta ka khana mo ba ki ong kata ka khana nambar balai ki khot ko tong ling nambar ba menswa kapor manik raitong mila atip bar khot isai bena mo manik raitong ba ta ka ling makau te balai sa khot ingi kalisno ko tong ling nambar ba menswa ta ka kaling makau te andak lai phai sing te ka tong na ka te kawa dei na kata kadau ba ka tong ka ta kaling makau te dei na ta kadau ba ngi sa khot ya ka connection ka de ko tengling namar ba ka tong ka ta kaling makau na ka te kawa ka batut nartong hadu shni shnong jungi jingsa ki dei kinungwe ki ong tengling rai jingsa ha ni jing ke dei ko tengling nar ba ko jai kerteng jike long kila bakla du msama kumba kila ai kerteng shnong rilong ba jingsa ka dei ko tengling. Kini kishnong kedan yaki lum ki wa ki be itanan Henry ngusi pat bagalinti banpoi syakan kishnong kelong kabas niu bar ke be isang sot hado kata-kata. Jingsusi long kasurok pat long kambiang adu mentama jingsa ka snong long layo ataka story mo balong ba kadon ataka kum ba kerteng rai long ba kasurok pat kambiang hadu menta kalau sim jenjar ngi ka snong urang ba snong jong ko tengling ngala bat la lai snem menta kum ki pai ba kila pencet anga kum urang ba snong te na kaliang kajunga ngai sibun ne snong don ki jing duna na ka benta karoi ka par jong ka snong na ka benta khamtam u surok asnong jungi ka ba ya nang ne hadu lekrau kadon kumba lai kilometer ai ba shamstam hadu ta hol bun seni ngila bu jingtho sai MLA jungiru mo bodon burom ho ya kata rung lebu jingtho nrei long ba bajing karparit nakaliang ka jungi jong kasnong tengling ba ho ba ngibun sibun kijing nambar ta usurok nambar ba hakapang hakasitom khamtam mo ki kumki longkmi ki ba yo khlung ba kamtam kiba sitom ki temen tang hakapor liur ngi hap su ya ba bat ngi hap su mah ki su ya tin i namar ba kakali kamlat marba kajul sat ka bala palat wat hapar telang menta ladang yat ka surok lang ni hadu sum nang krau kalong syam jenjar du tak ta dan nakaliang kajunga ngakarpat jor i MLA jungiru narba in sim khalem ya kane ka surok ka jungi bar i mangapor la su hi bla syam jenjar syam jing so sat Hakapor liur, kapor berjuruslap, kinosong shnong habagidan kam bende jinglet, kamtam hakapang kasitam, kia kendo jing hagani kaliang, namar bambiang kalintiyan.
Ledon ki baklat no shiteng lenti tang nakadaw bekimla banpoi shikijaka sumar hakapor kababiang. Haban syura hapang sistem lejenjar isun ai pli hap syura ap syura petilti adon kadan hang kam te adon go surok belong turning hatar ko trok lak isin belong kala kelon hata kala yan sau bri te la don hi long ba kakalung i taru te itaru ila kada poi stai long ila klat kan sistem lenti krat ban poi stai posisi ila klat no gisim la ban poi kloi stai nomor ba kam don ka surok ki MLA ki bala lej no ru munsuang ngakan mau la slemba andak mau bahasu heru long ba ki ai tang ke jingkular rei kimle bun ba kila le long kila awan jingkular magi ong ba lada ngin penjob ngin yo ngan penyo yo ka surok hadu mentaru one way kaju one ar kaju rei hai MLA ke ba iba menta te yong balong ba yung try ngelak ban yarap dari long ba longin kermes kam nam tai MLA ba menta yo la ban le yang nega surok Shushoru ngelap ba gejolong jingman jong gajaka puli hakani gashnong ko Tangling LP School kabadan kumbah nyup wengut ki kena puli kelong shisha kablajat rathai bat kami long show kabasngan. Kaniga school kajungi hangde po Shnong Tangling kabla aslam ha mau kadiga LP School te nagaliang juga Shnong Shem jing ba number ba ki school ki la jot aslam ba warga repairing nimyo artat balong ba war ki kena school ru ki labon la don kamtam mentale nyo phongot te kadon tang lai kamera te lai hagawe ka kamera ki la shu pelong ar kelas aku ka kamera te nakaliang jing ka Shnong bun ba shem jing marbun ki khna apo Shnong khamtam ha ka pule ka puthi ngiton kambha ndre long ba ka shem jing ka school ka bolong ba i barit i blajot rathai kumne te nakaliang ka jing shem jing sisa hadu ta khamtam hi apo Shnong jing ba ki khna hawat ban jing sha gi ong ba in yo ta ki ba start kin chimpang ndre long ba kim nam su thu shu namar balai kaju ka kamera kawi kamera ar kelas kila jadon dong kisem jing na kaliang juki kena school ban pensngau ya ai ku noi kai ki hikai hane po school ha po Shnong jungi nomor ba kalong ka ba kam ngia palat ta bat balong ba ka bala jot biru na kaliang kajunga kumurang ba Shnong ngalabu ka jitho se MLA jungi ba menta yul se idang ilale ya tang nem tip ndolong ba kajing tho na kaliang jungi ka Shnong ilabu MLA ba inyarap lem nang menta ka school hangde po Shnong Tangling jungi kalong kumba i ru ilai i hiru lo kalong ba ka bala jot kumne bat kalong ki berit ngakarmen skam ya ki bahalor kinyarap lem nakabanta ka Shnong jungi khnang ba ki kena school ki ba mami nang ni na po Shnong jungi kinlong ki babit ki babiang bat kinlong kita ki bastat ki basempang kumba ki we ki angnut kumta Shnong jungi ru kinlong lang kumju